kwa ban pensai phi bai di bagata ka banta ha jing sa yalam makla ha ki katu kat ni ki social media ai bakalami kata ka kubor ka bangakren ha bai di baganika election te kendian ngas kwa an pensai lang phi ha bai di ki jing kren jonga hi barbor ha bangalong kanu meeting pun sin hi ngajukan mau blai baka jubur jing duai Chua ban stang meeting, but hadian nakut meeting. Te hadian baka tu jing keren jonga hang tu. Ha baka lay sangap ha. Baka tu ru kam day ka ba kidaring yang ha. Kisuring na si jangay tu video. Te henry ngong pi ki ong yang ha ba ngakren bin. Ka hading ru kaday ka ba lalong ay ba ka malong kata ba. Te nga sikwa ban pensay pi tangkum ni. Habi day kitu jing keren jonga ngakren ya ke ke bakin nong yalam balang jungi ki ba jungi bon sien ha bagale election ngajuri fare ki bagade ji kai baba te teng teng ha bangakren ngotong nyabot ke ya ke ki jimta kat kum ki nong yalam laki de ki pastor laki de ki father laki de ki nong serai ki de ba balang te henry tu ngi bangakren ngong ba kum ke jing batai jong ki nong yalam niam jungi Barbor ngong hidai basngap. Badro bon sien habang akran nakatuga meeting. Ngong ki pastor jungi ki juong barbor. Baswa ban tia de duai. Bad swa ban ki duai. Swa ban tre kanu no kam ban duai. Bad ban bor wajin duai nam ta jong ki kam tam ki batrai kam jong blai. Te hadian nam taru ngong teng teng haba ki pastor ki ong yangi swa ban ba mi duai. Swa ba ngin letri kamru in duai te henry hang tu ngong teng tengi kum ki pai ba kum ki pai lang teng tengi klet no ya jing tha chuk pastor te teng teng ha ka jing lap ka jing karki da jing than ngi kumbam no te kamut ka pau bangi ngim skap ka jing batai ba jing tha te ka jing ran jonga ka de kumta henry ngai i batul social media Kikran nang tu ngi ba ki ong ban bai pastor de yo jing bambang na ki bam na ka bam katu ka de tang ka jing yalam bakla kila idet no katu kat ni ki banta te kum tang ka karpan baka de ki pensa jonga sabaro ki nong yalam balang ba fer ki pastor ki padar ki sestar ki rang ba balang bat balong teman basan kim dei ban sim dak ko pan habe dei ba ketuk video tenga ngajudan hasanda joki nak por sa por tenga juk karpa deki bang nya trei kum baju trei habe dei ba dei ka kam te kum ta kitu gi ba pen mi ya tu ki dei tang na ka daw ka election ki kwa ban that ya tang na ka daw election te na ka jongaru ngalamat ikani adu brang sedang ik election ka jingpen klamra nya nga basdang ik MDC ki ong yang ada tang nong tes niang wele pat hadien dala nyau ya kabot kala yo ka jingchom te haka jingile MLA arja kapra haka por nga job ik MDC ngala spong pat arja kapra ki tha de ta jing spong janga kum nong jom ki ong ka spong nong yam bat nga de nong yam bat ya ka dor baro la sidok dak kolo sudah bat la berat ya baro ka wiki area sayong bat konsis sayong bau samlen mengyang de nong yam Bat dia kata lawan berat pelau jongi. Bat hadian ndarele ngalayo ya jing jam ya ke election. Te habai dei bat ka election MDC ya ba share bolang. Hang tur ngi kendo ya ka wei bat de ke isu bagi tha de nga. Bang alek man sngulam. Halo ke jing kla jong prime minister badam jongi Atal Bihari Vajpayee hang ti po office BJP. Te hang turu kila choni tu ko dor por bersentiu yang ni udah hindu ulama ne boleh tahu kila tha dia kataru hadu benda biang te hang tu ngiyo yang jinjam ba sia ru jinjam ban ni jawab ni election te manta ka di kentiru kipan priang biang sakani gedor pakta jingkan ke jonga tengah kwa man karpat ikitu kiba ring yo tu video kidi man pan i da original ni Henry bancu ya keren gum tu bancu ring gum tu
kimdai kimdia kimdai kige kidai tang kumno ban pencet yano riano bacule tu ngasu kalau babakla te kumta ngakondam ya ke kijing lam bakla ke kijing kran jonga ngamdai ban ong bangi ibeng i pastor ne ya ki kristal ane ke juton berbor hasanda jongki bat berboru ngajuk pa ne kijing ruai naki bat berbor ke ju kita kijing senia yang te kene kenti ke bamanta ka pencai sepi lengba kene ka lat thai kubor ba pin yarap lam ban pen priang hak be dai bat kitugi jingpan mi haki social media ba her hak Facebook hak YouTube te panam chim bakalong to bakalong namar protection menta kila su idet katu gat ni kentien ki bang kran hang to te kumta ngasngo ban sim ka kabu ban kenturu ya ki nong kersan barba jo NPP soyong bakim dai bandit masim halo jingre jo ki wei kum to bang kentu ki bakin tray stom lakakam bat inyat lakakam ban tray nginum tia nginum dam knang bangin yo jing job ke badang buram hakani kenti te kumba kile kum tu ki pai ba jung soyong ki kamstan ki tip kham ha ke jing long jonga kum nu yalam la nyau snam tam asnam tam kum amnisi bat san snam kum amali kam judon kum kata bangin penbong ino te kum ta kham tam ni hakani ka por ke bamanta ngasgo ban ong ban sim ba kani ke jing pencai jonga habe dei bat ki dung yalam per ba kam long ka ba sisa kumba ki lapan mi haki social media tengah sengo ban khot iki dari jing iet kano kampung ini tray ini long bikum jo mdai bani jangai iwe bat ngaru ngai jan batki bat dadak meneh kamru ini tray kum baju tray te kani kano jing pencai jonga habe dei bat ke jing pan mi ya kitu ki kentien haki social media per